kalong jing keban ka bakrawi ki nui kai lambat ki khna skol jo ka skol pama len RCUP School Ribhoi District haga ba menta ka si kalai trik naiwing ba meral bons em amle ka nongpo ulalai ban plipat bai ka madani lakai basketball bat ka badiru ka jakai yang assembly jong ki khna ka skol na ka benta ban pensuk ki khna jong ka skol pakin light na ka bayang hakti kham tama ka por liur ya ka bala pan mangling ba na ka SRWP scheme jong sunam arjar arfuer fuar haga jing lot ka ba arlak tingka haga tika singi na lor ba meral bons em amle ka nongpo laya don ban sa khilang do ba belajar rani MDC nongpo u head teachers jong ka skol u babu lamber rani kirong ba na ka thain ki nong hikai ki khna skol lamber ki kimi ki pa jong ki khna skol haba ajing keran na ka singi ba meral bons em lapan pawi ka jingkman balo yo ban plipat ba ya ka madan ka balong ru ka jindon kam tam jong ki khna ki balik ban pule ka skol School di Palang kiwi tinggal kam hapo ke konstruksi ke jungi barok kiwi hagi cispa apu pratli kisnong kum u MLA ujung pi hagi jingi tre rengkat badi MDC jungi ni persang ban kener ya lagi jong kiti ban ai ya kijing yarap lagade hagi school Balang, Shnong, Seng Long Kemi, Seng Samla, ki Sport Club, ki NGO, ki Group of Hair. Ndai gideng jingduna gideng Shibun ki bangim patla ban penbiang ni gideng rangkam. Dewa lakat taru, hai bor ibaret ni persang ban ai gideng Arab. Ke skim kabangi ki MLA ngidon kadai ke skim ke jumpi ki paipa kam de ke jumpi namar kata ke kabangi ngidon ke bahak ke benta ya ke bak sorkar kalabu ngingi longtang kinong yarab ban bubait ban sam andre ke skim kadai ke jumpi paipa kabangin hap ban penpoi syafi na kam ta giding don kam ki bapi biran kam isno kaman na kani kesni bangi dan ha kani keslem jong ka jakah hikai na ka banta kalawe jong ki khun ki ksiu jong kani gadong berkesan kani ke school ka bala syakri ya kani kathan ban ngamaratin banong bagi mati ki bagi longshwa kilayalam nadu bala seng ya kena ke school hadu menta bat kalapan miru Shibun kikun jong kena ke dong bagatai ki bala pas na kena ke school ki bala bedeng ya kijing pulih hakiwi pat ki jaka bat kumta tate namar kata ki sutu biang ya kijing koridor ke jongka bat haki por ki bala depru layu alat ban ya kendu bat ki nongelam jong ke school managing committee bania keren om tang ya kene ke basketball court ikiwi ding don kamru haba piwan ban snow ban sngap ya ding don kam kat bala kebut kebor ni persang ni bania rap Inspektor Kordon wat akan dong balai tang imiau ru ngan wat epi bat penam lak nak ti jong ka Ini motor Inspektor Bon Temai saya pikai adukan nula benle tang ba tip me umen jong karisa usaha yang begini hap tăng bật thi cô với nhan nhai nè tăng bật thi shi linh ter ka cheng em tăng bật thi cô với nya la la Nam dak ti e kene kam jonga ka de po kich shaba ka kich nam ti e tu ki trok ki pikam balai pi plan no don ki ba pressure ne hakana korkom balai ki jong high level ne hakmat jong ahi umdan high level dan low level umdan bahek bahan barok ki long lut kumju ya ki